Kasngi sajain, Lukas arpeu, arpu nyeu hadu saupeu. Hai kata kepor, katu kanengut kisadusi, kitu kibaang ba om don jing mepan. Kilawan syau Jisu bar kila keli u kawai ke jing keli ki ong. Konang hikai u Moses ulat ho, na kabanta jengi balada men jong uno ubriu uyapno bat udon katanga henre uklem yo kun utau briu udei ban syong kurim ia kata kariu kentei kenang ba un penyo ki kun na kabanta men jong u deladon nyungut sipara ubanengkong ula syong kurim bat ulayap klem yo kun badu baar ula syong kurim ia kata kakantei bad nangta sau balai dikumju baro nyungut i klem yo kun bad kilayap haga bakut kata kakantei ru kalayap kumta haga jimipan kan long ka tengah jongnu namar nyungut kila di tengah yaka Jisu la jubab yaki, ikon jogane ka pertei ki apoi kha bat lapani apoi kha yaki, andre gitu ki bala nyeu ba ki long ki ba bedor ban poi sya kata ka pertei ke bandang wan ban sya ka jimi pat na ki bayam kim ya poi kha lemne lapani apoi kha yaki namar kim la syu ban yap namar ba kilong kum ki angel bar kilong ki khun ublei naba kilong khun jong ke chingmi pan henrei ba ya ki bayap en pen mi pat wadu Moses hi ula pen sabut ha ke ching tho syapang kalau benyap ka ba me ding ha ka ba ula khot ya utrai ublei u Abraham, ublei u Ishak, ublei u Jacob. Dikumta umdei ublei jong ki bayam, henrei jong ki baem. Namar baro ki em hau. Bat katukat ne ki stat ain ki laong. Kunong hikai melakren ye kabadei. Namar kim shimnut keli jing keli syu yau. The Gospel jong utrai.